Presiden Rangba juga seng sign Partai Voice of the People Party ba arden mila basay moit menta kasingi ka artrik jemang ulahir senong stoy nak benta ban ajik pensai skipat ba halor jing dawa ka VPP nak sarkar jalla ban pinbet thamai no ya bha thungkam thungjam learning reservation policy uba arden haba ajing kren hak jing elang ka long ha market complex new no stoy ulong ba jing dawa ka VPP ban pinbet thamai no reservation policy kamde ban bishni yeno lani ban pindu ya ka hok jono Henry ka dewan long ka song hok wat song nya hapring ki jaj bendrio ki badan ha ka jalla Meghalaya ulong ru bala dapat ba ka ri khasi jantia wa ay ka jing kershan ni ka jing khi jok VPP ngech kham ba sarkar kan haban penbet thamai reservation policy ulong wer ru ki pat ba jok nong stoin bikin yami pat ba ban jing kershan ni ka VPP lada kelas dang ki jing khi ban penbo de ka sarkar hakani singi la sakhi ru ki pat ba kila penidak daga jingra akhti ban kershan yu ba arden ba kumju ki mat jing dawa jong VPP kata ban penbet thamai no ik bha thungkam thungjam hapring jai bendrio garo khasi berjantia hapo ka jalla lagi kun samla gaji lagi knegi kwa jogi kon gifti kiskoto bagani ga jeki kamdei nam daga jimentoi jong ba arden kamdei nam daga jimentoi jong the Voice of the People Party nrei ga dei nam mal ga jimentoi ki kon gifti ki jonga ga jongpi bangangai ka bila skoto pin ai ga jingashan baru padba agri ai ka jingkershan ngakte baka sarkar kan hak ban penmet mai yang ini reservation policy kata kadai ka thong ka jungi bombagi la bu hakaman jingkular lagi ka election pledges ka jungi bagi te padba kun kata ka manifesto ka jungi balara padba agri u ala ka Voice of the People Party haga ka election ka bagi dan bentah ka sarkar ka waini mat kolong bani ban kmi biang ya kani ka reception policy kaban shonghap hapdeng kini ki ar telingi chat reu adin election ngala jok tang sangut ngem shem laong upat ba uji tengi tang sangut tengen leu don giseng reu kibala job adu kanwe ngot kilabu ya kani ka mat ha manifesto jongki ndrei kiong menta piji tang kanwe ngot tingin le ayu kiong ngite ngemuan ban keno ya ki pat ba nyong pila jip yang isamut wat lagi dan tang samut namar bangila kular bangin kren yang ka isu assembly ngen kren back wala lagi dan tang samut ngila kren tenge apo assembly ngidan tang samut hendrai ngila kruh kumagi dan sau pongot namar balai ni bat ya kaktin baga kular kabagila kren haki rinsan yalam election kasyam na maru na tagatao habi ki patba yano pinsyanya hagi ni giski ki menta banyalam ni ka jat mre yano pinsyanya menta hagi ni giski banyata ya ri ka e ka jungi lara pidang arta tin sagani ka kinti ka menta kandan na ka weipat ka kep ka bakini dei weipat junangalam lani ka weipat ka seng ka banyata ka ri bak ka ban penkhlan ya ka jat mre nga nut ban ong ya ka ta ka kinti kaji perkhat le sing anoi pi kan ta yegi samla gaji ki bawat kam wat jam namar balai kandan ka jintur khong kam ha kami ka jilagi nar menta ki kon samla gaji ki baran ha kani ka rilum khasi be jongi baran nang re igni ngira snoto bagalong ka badam kam bangin dawana ka sarkar baga sarkar ka dei ban pek thmai no ban penpek thmai no ya ka reservation policy nang bansala ban pentrekam ya kata ka roster system kabaga yeng kashari kalabtha ya ka sarkar kajinge hamni kajingko hamni kajingpang hamni kadaw hamni kadai ka reservation policy lani ka bha thungkam kabala sandur san powais nam menshua bat kablonra jingla nakapor shakapor namwa ban kren bria ya kita ki jingla namar kumalong baga jing thumu ka jungi habang yakhi yagni ka reservation policy lani ni ka bha thungkam kamne bani ni bishni no kamne bi ko ban krieno ai ka hak jongno nrengi kwa pa kandon kata ka policy bhakam ka ba shonghok ka ba shongnya hapring kini ki ar ki jatriu ki badon hagni ka jilla Meghalaya te tumbangalam kani ka reservation policy kamlang ka ba shonghok ka ba shongnya bangin beteng dagani ka jo ka policy
ngidep pamani ni kampun pai pani ki para ki jingi ki bedan nagari ke jela tiga jingli ke bani ni kli apa ni lek keleng kalau kumno ngin bah kumju yau sanpo bani ulai pusan dari ngi dan sanpo ki dan ulai pusan kumno ngin bah mar kaju mar saupo la saupo dei katakan kaba perlongi bani ong ke sorkar bani ban pek ban kmi biang yang ni Nreu Chief Minister, haba ule jumap yang jingkren yang juga apa assembly, uang malar kita yang bersyak yang kata roster, I can lecture yang kasari, I can ujor segi yang kasari, ni adalah bangkren yang ini kebentar. Nreu kalau kita bersrotunan, tangkat tu kanisni, naga cintawa ngejungi, kayeng kasari, haba dan bandek ban ujor. Persyak ia kata, kalau ai yang cingkotai ke masyai, bahagia bidai berkini ke polisi, ngin ha ke sorkar, bat ha ke assembly ke yang dapat kawan bagi detai.